Ngai keblaya pi haga kerteng ke betiang tam ke jong tra Jesus Christ unang penemba ye jongi. Sai sisian pat dongin let ye ke bangin pusan na ke tien ke jong blay. Pat nginya pulia na ke shitish ke nong Filipi ke lenong ke besau ke dekat ke bepra. Ke kentien ke baong haga bawai no ko para bangin ki ke bashisha ki badon buram ki bahok ki bakhot ki internet ki badai ro ladadon kanu ke jingba baladon kanu ke jing ro to penye perkhat yakini ki ru kani kalong ke jing hikai na ke tien ke jong blai baladangi kwa bangin long ki bre ki bakot bakhya aga rukom perkhat ni dei ban perkhat ke bagaktin ke jong blai ka kentu ngi bangin perkhat ka jingbo ju perkhat ka long ka badon kam bat ka badon bor hadu kata-kata ka bible ka ong kumba ubriu perkhat kumta ulong ka jingbo ju perkhat ka jongi bon sien kami dei bat kamon ke jong blai bon sien ru kalong shabar na ka jing thu ke jong blai dene ta daw ka jing em ke jing ru ka pai shabar na ka jing thu ke jong blai na marba ya ka jing em ke jing ki breo la ya lam dagni ka jing bot jong perkhat ka kti ka nam la ban le hi lem da ka jing bot jong perkhat ka kentu ya ka kti bakan le kejat ka namla banyaj hi lemda ka jingbo ju perkhat ka kentu ka kejat bakan nyaj jadi na ta daw ka jingbo ju perkhat ka long ka badon kam balangi kwa ban pen kala dore la ka jong ka jingem ide ban pen thama ya ka jingbo ju perkhat e hai bre bat ka jingi kai kumno bangi de ban perkhat ka tien ka jong blai ka ong ha ka bo wai no ka bo mut ha ka ba kot jong ki baro ka bangi hikai ka bangi kran ni sneng ni kentu ni peni ken mau ke ni kalong ka badon kam ba pen lejimot shakini ki kentien kata kalong kum ki banget ide ya ka bangin perkhat iki bashisha hagani ka perthai ki dan shibun ka jing shukor en reilarangi kwa ban long ki bakot bakhya haga jimot jum perkhat tongin pusan ya ka jing shisha ki badan buram kidan shibun ki bapenja buram kidan shibun ki bamwan ra buram yo blai rekum ki khon ki jong blai gide ban phusan ki badan buram ka ba ai buram yo blai ki bahok kidan kam ban phusan ye kata larangi perkhat shapang ki bahok ngin pen kodru ya ka jing em ka jingi da ka balle e ka hok kumta habagani ka perthai ka pni hengi ki basneu ka jinglong jong ka pop kum ki khon ka jong blai tungi ye be brai ye ka hok ki ba khoi ka don ka jing ja khlia ha gani ka perthai ka don ka ba ijli ka ba ublai sngoba rekum ki khon ka jong blai tungin angnot ye ka jing khoi tungin duai bagin long ki ba khoi ngin perkhat met bat ski kumlo bangin la ya ka ban em ga jing em ka ba khoi tamar ka bible ko ong sokki ba khoi ya ka donot naba kin yu try bar ka tien ka jong blek ong ka ba internet kidan shibun ki ka ba penthait ya ka jing em ka jungi na ka daw jong ka ba sneo henry kum ki khon ka jong blek tungin perkhat ki ba internet ki badai ban ye ro ka dei ngi ye ka bangin puson ye kata ho nyimla ban lai ya ka bangin yu ki basneu ka bingin na ka slap perthai henre ngim dei ye ka ban pelejing mot than e shake ki basneu kin hab ye ka ban pelut khambon ye ka jing perkhat ka jungi ye ka ba khoj ka ba internet ka ba dei ro baladon ka no ka jing ro yani ka kamba ba ka bible ka hikai tungi perkhat ikini ki baro
Nangit scam agak kesengi ke bentaru. Habang ishim ke senjam pan pentamai ke jimut perkhat. Ken long ken ke bala penkeladur nak buram syak buram. Ublay ke jing sok lor kat but pi ni kesengi baro ke wai. Perwadam keladru ublay je pi kumba pilong. Amen.